Ka jingpule na kitab Baruk. Ka lynnong ba nyngkong, ka dkhot kaba 15 haduh ba 22. Ka hok ka long ka jong U Trai U Blei jong ngi. Hynrei ka jinglehrain kaba kum mynta ka sngi te ka dei ka jong ngi, ka jong ki paid Judah, ka jong ki nong Jerusalem, ka jong ki syiem bad ki bakhraw batri jong ngi, ki lyngdoh jong ngi bad ki nongïathuhlypa jong ngi, bad ka jong ki kpa jong ngi. Namar ba ngi la leh pop ha khmat U Trai, bad ngi la tam sneng ïa u, bad ngim shym la patiaw satia ïa ki ktien U Trai U Blei jong ngi, ban ïaid katkum ki aiñ U Trai kaba u la buh ha khmat jong ngi. Naduh kata ka sngi mynba U Trai u la wan ïalam ïa ki kpa tymmen jong ngi na ri Ijipt haduh kane ka sngi, ngi la tam sneng ïa U Trai U Blei jong ngi, bad ngi la leh bym suidñiew da ki bym shah shkor ïa ka ktien jong u. Kumta haduh kane ka sngi ki la snoh rynjang ha ngi ki jinglanot bad ki jingtim kiba U Trai u la pynbna da u Moses u shakri jong u, ha ka por ba u wan ïalam ïa ki kpa tymmen jong ngi na ri Ijipt, ban ai ha ngi ïa ka ri kaba tuid da ka dud bad ka ngap. Ngim shym patiaw ïa ka ktien U Trai U Blei jong ngi ha ki ktien baroh jong ki nongïathuhlypa kiba u la phah sha ngi. Hynrei uwei pa uwei na ngi u la bud pynban ïa ka jingkwah ka dohnud bymman jong u da kaba shakri ïa kiwei pat ki blei, bad da kaba leh ïa kaei kaba sniew ha khmat U Trai U Blei jong ngi. Ka ktien jong U Trai. Ka Salm ba 79. Na ka bynta ka burom ka kyrteng jong me, to pyllait ïa ngi ko Trai. A Blei, ki jaitbynriew ki hiar thma ïa ki nongpateng jong me, ki la leh sang ïa ka templ bakhuid jong me, ki la pynlong ïa ka Jerusalem ka kynton ki jingjot. Ki la ai ki met ïap sha ki shakri jong me kum ka jingbam ban bsa ïa ki sim ka bneng, bad ïa ki doh ki riewngeit jong me ha ki mrad khlaw ka pyrthei. Na ka bynta ka burom ka kyrteng jong me, to pyllait ïa ngi ko Trai. Ki la theh ïa ka snam jong ki kum ïa ka um sawdong ka Jerusalem. Ym don shuh u ban tep ïa kiba ïap. Ngi la kylla long ki nongshah kyniew ha ki para marjan jong ngi. Ka jingrkhie beiñ bad ka jingkren beiñ ha kito kiba don sawdong jong ngi. Sa katno, A Trai, hato men bitar sah? Hato ka jingbitar ingnud jong me kan thang kum ka ding? Na ka bynta ka burom ka kyrteng jong me, to pyllait ïa ngi ko Trai. Wat kynmaw pyrshah ïa ngi ïa ka jingbymman ba mynshuwa. Ai ba ka jingsngewlem jong me kan wan kloi lah ban ïakynduh ïa ngi, namar ngi la shah pynpoh dor haduh katta. Na ka bynta ka burom ka kyrteng jong me, to pyllait ïa ngi ko Trai. To ïarap ïa ngi ko Blei Nongpynim jong ngi, na ka bynta ka burom ka kyrteng jong me, to pyllait ïa ngi bad to map ïa ki pop jong ngi namar ka kyrteng jong me. Na ka bynta ka burom ka kyrteng jong me, to pyllait ïa ngi ko Trai. Ka jingpule na Gospel bakhuid katkum u Lukas, ka lynnong ba 10, ka dkhot kaba 13 haduh ba 16. Jisu u la ong, kordit ïa pha ko Khorasin, kordit ïa pha ko Bethsaida, naba lada ïa ki kam phylla ba la leh ha phi la leh ha Tirus bad Sidon, slem ba kin jin da la kylla kaba mut da kaba shong ha ki jaiñ byrni bad ha u dpei. Hynrei ha ka sngi bishar ym kham leh jem ïa ka Tirus bad ka Sidon ban ïa phi. Bad ma pha pat ko Kapernaum, hato yn kyntiew ïa pha haduh bneng? Yn sa pynnoh arsut ïa pha sha dujok. Jar uba shah shkor ïa phi u shah shkor ïa nga, bad jar uba kyntait ïa phi u kyntait ïa nga, bad jar uba kyntait ïa nga u kyntait ïa uta uba phah ïa nga. Ka Gospel jong U Trai.